kapor nga jaw ki umat nga sa sokho bo blay ukhot yang ban wan sapo ka ban Catholic oi nga sokho kat nung ala yang persa ka balang kat nung ala kren persa ki bubun ki jeka jong ka balang dengan nget ba ka kemi beneng kaya ya saat yang amal na ki por amdam hakisngi ki pamenswa ki bangadang 2 euro seri ka bangang nang namar beli na maladon ba hikay yang aga bubun bentah bangasdang ban keren ya gani sigi bubun amtam aga bade ki sisters Keladon ke ika bapen yang aban sungko kumnungan le namar banga wan ka yeng balang presbyterian ibahim hasan barang ki balang presbyterian Henry ki babun ki bri ki batip ya gane ki don ki babun ki biyo iya ke jimaya ga bacia ka jim ga jonga hak tu kapor oi ki bahim hasan ki laisi ki banga batay ka nong ke ika ba ya ki bakin sungko ya ke ika banga ngajit Henry i sempang ya ke ika ba bai ailat yang abang rum po kapalang lani i ha engan ko kuloy masin na mariyo akan mau bawa arjar kat lai kat saw ka por banga ai ya katuga bentang bang ong ap po ni kon jengi unda dap ar pos nem seneng ula kamhe ula la bensin la ka ka decision ban le e ke bo kwa ngiru nginom bat endai ka ni ka por bo blay mentasi sa ukot kum tai me ong isu yang ke la da me kwa ban let da ka bahun mensim da ka kulut mensim kam da dan bapen bor menuru em but day namar jong kani ngasas dang ban keren no sikiwe sa pang ke e bang ngatmu badan ki breu ki bo ong bang yo i ka jing mayang ka bo blay ukwa ki ong pleng ka jing e jong pia ke yo christmas shadang ret kam de ke e ba phi e na la de dai u blay u la bo lu pa ya kam men swai ha phi bol ba phi dang ret en ripim song tho namar phi dang long u khanna Ndre ublay u aya pi ya ki eki ba kordo ba pin sontho eka kring jo umble knang bala da wan ki jing kai ki ba bon pin sa sontho su ba kini baro ki de ka kring jo umble da ka tu ka por ki don khamtam ki bru ki banganga yo ba nya kren sa phang ke eki ba jia ha ka jing imu jong ha ka por ki don ki bru ki bana po snong ki ba yo i yanga ba le ka sni bon ta bi archbishop akan mau ba ki don na preng jo ki ba ki yo jela da do ni u khun samla jo ka snong wan rung hapo ka balang Catholic bodo late ban puli ban long lindo kan no ka jing kemen ya ka sno de ki kim sim tip ya ka e ba ki kran hakma jong blay ule la ka jong ka benta bar habang akan mau ya gitu ki si ki por ne de banya si bun ki jing ka jing janja ki jing sa kran persa ki jing sa kran ha ki breu namar banga sim ya ka galat ya ka galenti Henry namar bo ublay ulong ublay ukpa ba habreng ba it ubam jukwa ban pele ranya la jong ki kun iba u ijit iba u khot kumta u ai yang ai kata mensin da ka bas camp banum snap yano banum snap ya ka kantin jo ki bro and ban pai so umala ka por ba de hamar kita ki por ka juwan ka mensim ka papen sngo kemen yang ha banga puli ka kring jong ble amtam ha gasngi ka banga sayo hadin pra banai na sayo bandung ha po ka balang Catholic adi bangla yo man kendo e parish priest ngala long utono persang ka po ka balang Badai hata arpo sautrik jong bana Julai bala pendung yang asa balang ngas ngot ko bo play wakir kursi saya nga ka jing im ga jonga namar bali namar ki bahiyeng ga jonga ki don ringkat ban nga ka si ka bala pendung yang asa balang da kamen sim ka bakemen ki ngot ko ya ka e ga bo play udon ban ai hanga para banga yo ning kong ya ka communion dan ka eucharist ka bakhuit ka dap sisa ka kamen sim akamen ka ning kong ka banga yo ban sim banta ka sacrament jo ka jing pen yesuk na snotho bo ublay upalat yang na kita ki iki bo bon jo ka perthai oi number ngam sim na yo ban jani ka sacrament jing penyusup number ngam de Catholic na ka sin ka bang ningkong ka bang lek na snotho bo ka no blay u ai yang ai ka jing ku ka ba kordor tam ki bo bon na breng ki bru kim la ban yo yang nga yo bo penyusup yo pat ublay man la ka por aka sacrament jing penyusup ban nga yo ban bam ya ka met ban di ka snam ka jo umman la ka si pan ngayo iba kani kalong ka jingker ku ka jing ka jonga na maraman ki por bunga shemi ka jing ka jing jinjar ngam phai se ru ande ngam phai se ka yu kharu su bakoi ngam phai se ka sakar men jing penyasu ngayo i yo ublay udan hanta na ma ublay u yai tre ringkat bala ki sakri aka jing ima malaka si ki jongki but u yai don ringkat bat nga but de hadu kani ka por ka bamanta ba yo i unta nga sim ya kani ka lat ban IP way ban snot khu baka jing khat jong ublay kalong ka pokordor bangin snap bun na prengi para samla ki boong kalong ka ba bangin let persang yan ong yepi para samla ken mau baka jinglong reuniam kamde ka jinglong ka bakut jong ka jingim bun na prengi jongi ngi sotho bakla bala da u samla ule drung ban pule ka bumut
long shot ban mi nak ta kadang ni ju ong ngim ju ong kilet puli bali long den do ngi ju ong kilet ban persang ban song thu namar on da phila persang piso song thu ka e gani ga jing im ngai la dia la da perkhat ya ga jing im ga banganga di ban im ngan ong kalong ka ba e tam do kham tam yang apa ni ki weipat ki badon apo jong ka balang katlik indre ngit hu play u ba aya ka ni ka jing ai ka ba best tam la ni ka ba bhatam ka ba kordor tam apo ka balang katlik ya ka jing long ling do jing long riu niam kum ta nga ong ngan let persang indre ka ta ka jing let persang nga mat i ka jing e jong play ka jing e jong ai ka ktin ka jong u ka jing pesngot khu su su na ka ktin jong play ya ka jing e dei ba ka balang kajing pesngot khu na kakti jong blay habaday bagi sacrament berkum ta kata kajing i kajong akan ang kamkiu sa ublay naman ngayo i ba ublay ula ay hangay kata kajing im ka bokor tam lang ni kata ka jing ay smo baka pa kibri kinum na banyo buna plengi para sa mga kiting mali persang namar ba kiberkat ba kiniki kibro ko lang kabakut anong api kamdon ke ay ru kajing ay smo ba pilaban ay biyang sa ublay lam na pi ay kajing im kajong pi ublay apo kisiti jong apostle Paul pen pau ya kata kamdan ke eg jings ai so pha ki bo blay ula ban priang ha mereka datang ke jing ai ke jong ya ke jing im ke jong ni so la da manga ban mapi ngi ai ya la ka jong ke jing im so kan no blay un kemen ban kan no ka yeng kan kemen kan yo i ban na yeng ki mi ki bobun ki bo pen so pha yo blay om ni ki breu bun na preng jongi ngi wat man pen so pha ki breu de na kata kada ngi tieng ha ba ki breu ki ong kalong ka ba kalong ka ba kumta la ni ka ngi hapan im kumta la ni ngi hapan le kita andre an ong happy la da ngi phai so play la da ngi ai la ka jong ka jing im so play u play un don ringkat bagi ki paper cut la da ba u jisu u pek ya kata ka jing ka ba hapan ma apo ulum kalbari ya kata ka jing janjar la kata ka jing ya mana de manga ba no pi ngim sim lawan sa ni perthen de u jisu nama u i lengi perkat yang kita jing ke bude ban ma manga bat mangi ki bubun ne ke dunia nya ban ma di jing ke jing jar ke jing bu jongi kam ne ke jing im ke bangi shu bangin im ka jing im ke basuk bubun ki bru teng teng ki ong ka long ke bas ba ke jing im jong pi pila ban lit chani satai pila ban ya gendo ki bru nang ne nang tai andre ka long ke jo e ru ki bru ki ban ma chi bun ki jing ke jing jar andre sanungi phai bangi ma ki jing ke jing jar aga jing im gojong ngi tip bade tang ublay tang ujisu badang ringkat bagi ma u bokot ma u kursan aga no jing im ka e ga bomla balong badu ublay aga jing im gojong ki e barok ki long ki bala phila ban mat ki jing ki ba phila ban ong ki lomba ki la ban kelon la ni kita ki umba umsal ki la ban wan dengan nget bala de pishan ya au jisu in so e apreng ka jing ni ti ga jong nga ma chibun ki jing ki jing sakran ki bro ki jisa keren pen yagi we kajing pang jing stom ka bawan hendrei hammal lagi por na phai so blay na oprai me khot ma me him berkesan na marka sithi jong opos ki roman ru ko ong ka chu benta na da blay u khot un pen kesan un ai ka ta bor hingi ngin song thu bo dei mo u ta bla khot hingi bo ai hingi ka ta bor tentang nga ai ka ni ka nuksa api na ni ka mat pusan api ma pen song thu ba ka ni ka jing im ka bangi don ka bangi im la dengi long riu niam la dengi long ki briu apo ga yeng kasem ngi long ki kme ki pa jo yeng kasem ngi long ki kon ki be kit apo ga kam ga barang ken mau aba khat do ka long tang ka we gim don che e bangin le andre ka jing im jongi kan kut ha bangin le bar ublay apo paradise kani ka jing im bala ai hengi kampoi seno ro em andre ge de kan phai piang so ublay upa ai hengi untap pe in pe ila ka jong ka jing im hai agan ko ko ni im la ka jong jing im atungi pen smo phane am yo blay atungi ai ne am la ka jong jing im so blay atungi pen phai ne am ya ka e bo blay ai hingi ni pen phai yo u da ka ba ma to blay ker khu ya phi baro on ai phi ya ka jing comment ka jing so ka jing im ka jong phi ya ka yin ka sam ka jong phi blay nai ker khu ya phi baro